Sejin pat kepada sahabat ai keblai fibar oi perlok bi je jangai bujulong kinong support binong kersian berbayu ni channel jengi Pekni kapor wa klip mat ka bamanta ka topik ka bang ko ban le ekni kapor kolong sepang ko wei ka jingi tu khana ka bas ngosun ai sisa sepang ko wei khana ka badai ka khun jong ko wei ni ki rungai jong ka niam Islam ka lane kata ka niam muslim ka bangi jutip kene kolong ji tu khana sepang ko wei khana ka bakar tang kamuna ka badai na po ka ri Syria ka balhab po ka tasim ka basir khai jong kinong le don bor ha ka bakadang don tang kumba si pos nam long ba kelasya bandino ya ka banlong kum katra ka jong wei ni kita ki rungat jong kan yang muslim kamuna long bana du kadang kena rit kelaya nya kata lenti jong kajing jinjar ke basir khai ke badap ka jing smusi ka jing khuslai bat ka bom don jing kerman bat kaya nya kata lenti ke balong kum ba kaya nya kata ka tham jong serngyu jong ka jing yap man rei de ka jing ich ba nabam jukut ke jong trai jong Yesus Kristus long ba makar ringkat bat ka yeng kesem jong ka kaleo mat sa sin pat ye kata ka jing kerman bat ka jing im ka batamai leng ba ka jing it ba ka jing isnai ka jong trai jong Yesus Kristus kemunal long makala he lasan kala jong lasa ha ka riseria ringkat bat kita ki sangut ki henman bat para kan thai jong ka bat kum juru bat kita ki laingut ki henman bat ki para senrang jong ka Henry ka wei ni ka ba kham sosan ai ka jing im jong ka la ong ba kladu no ka ta ka por ka ba kordor jong ka kum ka ta ka por jong ka jing long khna ha ka ba kadang don tak ba si phosnam karta la ong ba klasya bandino na ka banta ban yesong kurim bat ban long kum ka tanga ka jong uta wei ubriu bolong urungai jong ka nyam muslim ubalarang ba ba karta haka baning kong long ba kinman senrang jong ka kila persa jur ye kene nrei kimla le ai namar ki kmi bat ki pa jong ka kila dino ya ka hau ta wei urang ba ubalong dungai jong ka niam Islam nadin kata ka jing sya pensiong kurim jubo jong ka long ba kamuna kelamat cibun ki jing jinjar bat ki jing sitom haka ba kala sya ban le jubor bat sya sok sya dat bun bun sin haki kiti ki jong utenga jong ka bat nang ta long bahaba kadang don tak ba kharwai senam karta kamuna kalajan ya kendu sendon ya kata jing yap ha jing im jongka namar ka jing sitom ka bakrau ha ka ba khai ta ikhun jongka ha ka ba kadang don tak ba kharwai senam karta ka jing im jong kamuna long ba kalong kata ka jing im ka badap tang da ki jing smusi ki jing ting bat ka jing sha le ban silinter ha ka jing im ka jongka bat ba omdon munur bayos ngaulan ne bas ngap ya kita ke jing ki jing jar bat ke jing yam ke jongka man kapor namar kita ke jing sha le ben bat ke jing sha sok sha dat ha tengah jongka bat haba kala kwa ban ya phat le ban ya khlat no bau ta tengah jongka long ba ula berngam bat penyap sendon ya ka kumta kala hab ban susha do yap ban song ban ya sa bat ta tengah jongka bat dai tang hadu ba kala don ar penyos nam kerta long ba kala poy ha kata ka bentah ka ba ta tengah jongka ru ula sha ya ka makan ya khlat no bat u si junom kadok ni tayo hadin nang talong ba kathama ka bakrao kala ki hapo ka riseria mat ba uta utunga jong karu long ba lasya ban penyap no ha kata kathama kum talong ba komuna ringkat daki milian ki nong Syria kila patwir no sakari Lebanon bat dai hang ta kari Lebanon long ba komuna kala kendu ningkong ye tai Kristan ki bawan ban yarab ye kita ki nong patwir ni ki refugee bat dai hang taru bakal pen bana bak ong ba ngada kwa bangan long no kum ki Kristan bat susu kal ong ba nga je ban yo sngo sepang ka balang ka jong phi bat kham tam le ha bang wan sepo ka ying mane ngada so tanat sisa haduk ta tai ka jing hikai na ka Bible bat haba ka mona ko yo sngo ka jing thu khana na ka Bible kham tam le ya ka jing sa sitom ko jong utrai jing Yesus Kristus halor jong ding phana long ba kita ki khmat jong ka kila tuit de ki umat bat kedapan benar hong ta da ka baong ba Yesus Kristus ulah sya yap halo jong ding phana na ka bentai ki pop ki jonga namar ba u yang hadu ta bat hadin nang talong ba kamuna kalawan ru banyalam yu ta utenga jong ka sya kata ka jing seng lang ha ta ka jing mane ka bedon hapo Lebanon bat hadin ka tu ka ne por ha ka ba kilawan bun sin sya ka Sunday school long ba kini ki arngut ki sijur kila kut jemut ban bot yu Yesus Kristus bat wat hapa deng kata thama ka basir khai bat kajing ma ka bakrao long ba kila kloy ban IT la de nak benta ban penbaptis ban long no kum kita ki Kristan bat kajing thau ki bathmai hau Yesus Kristus kamuna ka breu ka balai kendu bat yat ling ba sibun kajing kajing sitom bat kajing mai ka basir khai ha kajing im ko jong ka breu sin kala yat hapa deng ka tham jong ka serniu jong kajing yap ha ka ba kam don su kajing kerman ya kajing im ko jong ka
Henry menta nak jing keman kaya nak kawai kejaka sekawai kejaka hapok Lebanon nak benta banyalap ciki wei pat ki para muslim ki bompat 9 pedang ya utrai jing Yesus Kristus kani ka jing tu khana sapang kamona ka pen mau yang i makam pher walang ye kendo ki jing ki jing tenju ki ba punjat ki ba sarkai haduk data lane wala dang ya na pedang kita ka them jong serngeu jong jing yam Henry ngenom sep ting la dang i don ringkat ya Yesus Kristus bat ngi bat nang ila long kita ki balak kloy ban penyesuk ila de bat Tikatung ila poisa bakut jong ne khana la dai pis ko tanat sobha sa share like bat kum juru wan nam klat ban comment kum no pis ngau halor jong ne ka khana tat haduk bine sempat aku wei ka por khublei sibun ni pi pro